Hadin ka jing hangdam habro ko wai ka jala ka blane mentala arpanai nakadaw ka jing yakun persya ya ka klam covid khatkhandai ka sarkar jong ka jala Meghalaya watla kala yo I babun ba kibriu jong ka jala pro ka wai kilaya kendu ya ki jing halor ka ni ka jing sha hangdam ka blak ta shisha ya ka kamai ka ji ka jong wai po wai ubriu ubaduk ubadei unong song na po ka jala Meghalaya Henry habaya day batkani batbun ba ru kibriu kila kerpat na kasorkar baka day ban pelat no na kani ka jingkhang dam ka blane la arbnai Henry katkum ka khubor ka bamenta na kalyang jong kasorkar kala penbena ba nakadaw ka jingkiu biang jong ka klam coronavirus hapo ka East Khasi Hill District kasorkar jala Meghalaya balayalam de konrat kes ma menta kasngi ka khatway trek jong ubanai jon ar pho Ulapen bana ba en penjalan biang ya ka jingkhang dam hapo ka East Khasi Hill District hadu ka arphway trek jong ubna jun ar hajar arphway katba ya kiway pat ki badai ki district ki bahap hapo ka jala laben shat bat ailat haki DC bakin rai bakin pelat no nekin khang biang ya kitai ki district habingi phai pat shaki pat ba kalong shisha ka jing ya ki pat ba hadu kata watla bun ba kibriu kilakwa bat kila kermen ru ba menta kasngi kinyo ya ka jingpen banana ka sarkar bakan pelaj no ya kani ka lockdown Henry kalong penban mar khongpong ka basngo phala pat kalong ba balai mo ka sarkar ka pelaj hadu lai baje kat ba hadin kata ladon ka curfew kani kelapen lengo ya bun ba ki pai nang snong jong ka jala bat kila buru ya ki jingkali hatu don coronavirus tang hadin ka lai baje mo Katay kadai ka jingkali ka bangyo sngaw na uway pa uway ubriw ubadai upat nong snong jong ka jala tangkine khoblai sibun